Kumsiben taban penseluri karukam sumar Khasi nakaliang ukaitor bating syam uba sanat basayuman ula pelat ya ke video bala ringdor kerpang yoba Banabas Nongbri uba bun kibe itu kumuba he bana mau ngap bat mau persyong. Hakani ke program lingkot laya don lang uba penyat sings iem kumukongsan haringkat kajia don lang jong uba Mitchell Wankar u executive member ke KHADC, Dr. Jamino Mauto General Secretary ke UDP, Dr. W. Lingdo Badru Father Pascal Lingdo Parish Priest ke Cathedral Parish bat kiwe-kiwe. Lasdangai kani ke program nak jing duai kerku nai Father Pascal Lingdo bat bot ru dak jingkren na kiwe pat. Habaya thu ika jing sedang jong ba Banabas Nongbri ban sumar Khasi ile thu bai lasdang shwa nak jing sumar ya ki merat kum ki blang ki masi bat suki lasdang ban sumar ki jing pang khnyang bat ru ban sumar ki badko menta bat Pyllait apoi baro hakane ki jing yalang ni barit oi kajongi te nyai ki blai ke pang ya ka banta jongi padar Pascal but kumju ya ka banta ki MLA ki MDC jungi ka ba nyimla banjer kerteng namar kadang sin nang kendu mentah te kham tam baro ki balaya don lang mentang ni te ngamla banyo kerteng te tang kane ka we ka ba ningkong ka bang ya thu ya phi chapang ka jingya jenti ka jingsumar Khasi jonga jingsumar dawai kan bano te lanta penglas dang ban sedang bersumar ningkong de ya ki banta jong kine ki merat de ki masih ki belang bat kisnyang bat hadien alas dang ban sumari kine ki jing pang knyang bat ki bakdi ki bakhen bat ki badeko babun rukom ha ki jing pang kabangila sumar bala bunru na ka banta kibriu ke layo ke jinyarap ke jingkot bar ke jingkhia te manmentang labu ya kane ka jingsumar hangte sepo mongap bat hangte sepo mau persyong te tanggung ne hi ngin ai ku ble ye phi baro namar ngapda padanang than ban ya kren te namar ba dang sin ban kong ban ya kendu ban ya lang ha kane garukom te kublaya sibun layo ika jingkran nai Dr. W. Lingdo Supervisor State Testing Lab jong gajala ibala ai jengmut ya baro kinong sumar Khasi ban wan shakmat ban pen i ya kasap pakiyo kerpang hakarukom sumar jingpang beper kenang bikin yo ika jing itu na kalyang ka sarkar bat ru ban yo ban di ki dawai jongki haki jakadi dawai keleng la ban pen kiu ban pen priang yang kene ki jing shampang jungi kenang ba kiwe ro kinyo lang ya kene kejing keju kejing sumar na doctor kejing semua komen namar bakum ba ongi Father Pascal ki bon ki documentary ki bon ki film hapo YouTube bat kum kini ki jai khamyar ba penmi kum kini ki jai but hoy menta kas ki ngalai i kene kejing sedang lingba kene ke documentary but menta kejing shampang jongi ba he omde kintip tang ha ka Shillong badoni ba he ha ka jala bangi don mangi Henry habaro kiwe ki jelaro kin tip ya kene kejing shampang bat kin sawat ya ibahe shanun you can do ibahe kumagi tip ka herbal medicine kin diam ngan ong kade kejing shna kejing penmi dawai na kini kejing thung jing tam kaba kibriyo ki itho kino kejing thung kila ban sumaria kum kino kejing shitong bat kejing pang but bali kibriyo kidon kibriyo kidaya knang ban wadi ki kynbat bani kini kidawai phareng nagai kadau ke ekajing mentoy ban di ekini kidawai kynbat namar ba kat kum kajing shampang ki ong ba kini kidawai kynbat ki pen khlan ya ka bormet ka ba ka ktien phareng ki ong ka immune system namar ba kini kidawai kynbat ki pen biang ye kini ki hormones ki badan ha ka met jong brio bat kini kajing mentoy ngide ban pen kesan shushu kenang ba kino kidawai ba ngidi ngimde bandon ki side effect na kini kidawai nakata kadau ngakwa ban kesan ban ngan kentiwi ba he ban ong ba ngide ban pen kesan shushu halor kani kejing shampang jong i da kaba ngakwa ban kentiu ba ide ban let ya ki testing jong kini ki kynbat jong i kini ki testing hain le kide
ki center balabuk kerpang ke government of India kita kide ki Ayush testing center ni hakani ke jalangi dan bob bangi dan artli kini ki Ayush testing center kawai kide hapo Pasteur Institute kabagi kot ki Indian System of Medicine but sakawai pat kide hapo Nigrams but balai pidon kamale kini ki testing naman hadian ba Pyllait kini ki testing pinyo ek testing certificate kabapaka kat kumkaan jong ka Drugs Cosmetic Act and dapiyo ek kata ka certificate pila ban pendi kita wai jompi kum kita wai padeng ha ki pharmacy ki papier dena kata ke daw pidon kam ban kiush sa ka de ko wai ka kendan knang ba ki brio omde tang ha ka shnong jong basa iba he omde tang ha ka shnong basa mani henre ha ki wai ki shnong ro ki brio kin yo lang ye kini kecing sumar ka bakerpang na iba he te ba he duai bat ngakermen ba uplay undan kan bat pi hakikam ki jam chong pi bat ro kene ke jings dang bat ngin dang yai teng ye ka kam jong pi shakmat batang gini ki kendiat ki kentien ko ban ai kublay pi baro pleasure layo ro ga jing thu ya ga jing yo jing ka jing khia na ga jing sumar jong ba he na ki arngot ki bre ki bal kloi banwan chakmat ban ya thu halor ga jing pang bar ga jing khia ba ki layo na ki jing pang jong ki kerja ke nga lek hau wa he ngayo hi ke jing ya jing ko nga ta ban nga sto nga la pia hi de ki buon banai de de ba khan dia de lamba ke jing yo jing sumar wa jong wa he ngayo jing ko yang ta nga la hi ban ya man tre ba ta hai kam ang tre ni re ni yang la ngala bit la piang tak de Pinam snow mama ngakli mga pimso kade ka bakum no ta ka jingpang po ka kachachapi ka jingpang jonga kali han kali keslak kejat tak keslak kejat de kasip untuk kasip dan limba kita de kesasuk sathan de kada asuk sathan ta kan sa ngela klumar banle chino ro ngela kut jumut pe limba kiwan kawan tak kepara ka omba bah blen no siwa he yang sale de tang su yole ki wa he tang su yo pen tok ti wa he kala ja ke su shukta be tang shukta wa he ja ta kam ta na wai de sata ke sata ke kata balakta hi wa he komor unsa penjam berkedawai dah ke wa ja alam kum baset ya syaki dan cuci wahai kamu kerja car, angka kita por ngambil tiara berus tayo, dan angka kita tang cuci wahai, tang cikan kita tam ngalayo tiara. Pi lapan om ba kani ka kti wakta u kadai kti kerja boleh yang mau. Ai kani ka tamu holistik kan yang ni rupa dan boleh tang ahi kesapnya bangan tang yo ban kai ban le ban wan. Ai di koi ngaru ngasong tenat cibune bangayo ngajin koi bahan to ngia tak ngaru ta dengan nemlak lot bat klet di bahan lan le to layo ro ga jing kran no executive member ka KHADC uba metal one car ubale thu bat sakhi hi dalade ga jing trai kam ki dawai kan bat khasi bat ka jing ma na ki dawai painkillers ba yo keleng ha ki dukan dawai ulai ro ekor kom sumar khasi ka balong shisha ka sap kerpang bala ai do blai na ka banta ban pen koi pen khia ki babun balang shu ulai thu ba district council hi kala don ya ka plan ban snai ka hospital ban sumar da ki dawai kan bat khasi halom sapet penang bat kani kadang ya chakman kawang mut on ong ba kini ki herbal medicine ki bang idon khamta me ki khasi ada bilik sanang kendang te ki babun hi kim judi dawai sarkar jadi pedi kini ki herbal medicine mo ni iba ki babon ba kinong kendang ki kot na ki herbal medicine habang ki shit intang isak ong mo bu da katen salah hakli oji ndrai khasi men shawle kom no utap da kawang da selawang da utap da selawang ti katan do di to jin shit bro te ngai iba ngidon kam ban penslur ya gini chairman jungi iba di nong lam khmat khamta me kani ka kani ya kani subject ngai le dalhi na bentar kani sipon ni sapatai chairman halor kani
But ni him tadi semasa ngira register ini itu no ya kita kinong ada wai Khasi. Yang sedang ngidam ke hospital ke bahet bang telung sobat benar. But ngidam ke per antelu. Nak pertama bodoh, ia tu negi herbal plan. Tadang sian kuman pelisuri kena sama lagi hotel sabtu ru ke Shillong, nomor ke kahe ke Shillong. Ngila ai no kepat jangan tu ke bentar jangan kelau Shillong. Bantung dah ini ki herbal plan begitu. Nak bentar banyu di doktor ida dan hangi menai dah kolar orang teribahe dari doktor ada jiwan diberi jungiru supaya rabdam apa pendam no itu ki herbal plan ki bantai te hak jintas jumpi te ide hishan em ki ba yaram hak bangiru yang lah suban penre markum balong mata hasor ki belum jakasu ketika bentar jungi dan bok bang klaus no kahe te salah pandai bon ki ai kaba ini ki herbal medicine kaba kumba I bahe itu ba mo bahe banlum ini ki herbal plan menta banlum ini kalau kaba apa udah nunggu uba utroi ngal ali sundawai no turu oba banlum ini don kam bun pa bun ki long kemi khla mani lum itu ki kynbat dawai te kadai ru kawai na ka kalat banai ya banai employment nai kam mai jam ki breu ki jong yang ni lari ngila pon buk yas Lapen chong shet ru ya kene program da kajing roi no kaitor ban ker khat ko ngor ubalar wai da kajing roi balasna kerpang yo ba he na mau ngap mau persom. Jaga sumar ba ichu don chushom dei ha mau ngap ban ha mau persom. Jaga sumar ba ichu don chushom dei ha mau ngap mau kersyam Nia lumlan oh menta Khasi pan belanja kaplim dokumentari pandok yatim Banabas Nongbri Kacing kitbok nakal yang ukay to Yabi bahe hakanay kapo Tunang yakiw ay rututin Hakanay kakam herbal medicine jingsumar dawai kynbat jongi jingpang bocak ibun kot isumar ya nongsor nongkel dong kum cuki naman jaga sumar ba iju don chushong dei ha mau ngabat ha mau persyong jaga sumar ba ichu don chushong dei ha mau ngabat ha mau persyong La yor oi kajing kran nai Dr. Jemino Mautho ibala kran halor kajing penek pensa e kikse blei lanit taksa bakata kibal long shibenta nagarukom sumar kynbat Khasi kibala la pen kot ye kajing pang bampong ila kran ru halor ka North East Biodiversity Reserve Cell lani ke NRBC bat kumno ban penon kami kaspa mariang klam na pendu jat pat yaki kynbat ila ai ru kajing ro iki bedan benta hagaban penmi ya kanika film lingkot bal ai khublei ru iki nong sumar Khasi ki balong hisha ki doktor na ka benta ki baduk pasuk ki bam don lat ban net sumar Shaki hospital hakador ka baram aba kajat ben riu jongi ngidon kajing pang kajing sitong mo kidon itu ki ba don kajing pang kajing sitong manung besumar ki sumar gini ki doktor ki jongi ki doktor Khasi ki jongi wala ki don kata ka qualification Henry Gidon kata kajing nang kajing start kajing tip bat kata kajing syampang bat kata ka sab kaba ublei ula ai kerpang yaki mentah kini ke persai ia keren pa ya kini ke indigenous knowledge system
idon sibon kata kaspa kabadon akan ni cat banriu ke jungi akan ni state ke jungi hendai akan ni indigenous knowledge system babon ngimpat dangam jeliu thane hadu kata-kata ngani thoi pi Dr. Wada ngatrai intip nadu usnam khat khnai spa khnai bukundai ngala cuy don bentah ngatrai ba Banabas lu ngatrai bila bentip hi ia don bentah hakoi keseng kabaki ong ka North East Regional Biodiversity Research Cell kabadi kawai ni kitnat kabadon ka North Eastern Hill University bat kani katnat kata ka NEBRC kadai ka bapet ka bakmi bat ka balum ya kini ki nong ai dawai Khasi mo hakan ni kejelah ke jongi ngam tip ba Banabas la don na emak tu por na Shillong tamu we na ki dokon hal tu por idon I professor Bes Karbuli idon professor Merbo idon Dr. Dons Im mo berkemta ter dikini ru kila persang ba benuan jingtip hakabai dei bat kini ki dawai kynbat bat kini ki nong ai sumar jing sumar bat kawai ke ba ngia keren ba ka tu kapor kalong ba ngidon kam ya ka documentation kalong ka badon kam hadu kata-kata namar na ban dokumen di kini di kemlongin ban pau si kepertai ya kata ka spa buri ka badon akan dikecat banriu akan dikecelah ka jungi mencisngi nga syongkai bagi Profesor Merbo ngam cepoi berkat bakan don connection berkali idang ong siapang udiu kse belai mo ya tu mi ong ba uni udon ulong kum dawai ba ki don ki ingredients ki badon how new kse belai mo ubala ban kot ya kita ki jingpang yu ngam takkan mau ba denre I ong kum dia bakadon ko kesin bagi wan ki start science ki bana shabar ri ki wan chene but ki wan ya kum kini ki chat species mo ya kini ki chat jingtung but hadian kata kini ki bahasa sa nung gendong nomor bagi wan kita ki start science ki ong bagi kwa ya ki tu ki benta jong tu dia tiki babun hana ki ya ka tu ka thalap jong tu ka de ki la shulet mo ban shim ni ki tu ki thalap de bat ki de ka dor ka batat pa aku tu ka por bat ka bapen susi pada ka long mangingim tip mo ya ka spa ka bakini pada ki lara ka trok ya kita ki cat kynbat ki badan hang ni lara sabari bat ki thu ki ong bahang ta ka jaka badon kini ki mentalas nang mandojan kata ro ka mama nang ngintip ni bendo no kini ngide tak mo ya kini ki medicinal plants bangi ong ka ten pareng tikani ke ba ni hamban sutu ba tikawai banga kwa banjur ka long ba do sultanat mentan nakaliang jong iba Michel ila ong ba nakaliang jong ka district council ila shim khia ba ka bede bagende mo habakran kumukong san hakani singi ba penyat sings im ulay thu ba ka jingdon jong ka constitutional protection article arspa sau 6 schedule layo I badon kumba shispa sanpotali ki district council hakathan chtai lammi ngi bat kani ka jingdon jong kani ka bill bala Pyllait house nam arjar khatwei kan penne pansa ekaspa jaka bat kan pun sluru yaki wei kinong ai dawai Khasi ulay thu ru baka council ka don ya ka plan banlum ya barok kinong ai dawai kan ban naki Southly district pan ai ka jing ithu yaki lingba ka jingsumar jong ki hi rio iki paidbah ki jingdon kam pher khamtam hagbe de jingshakri ka sha ka khadar kan pin kan mau lem ingi ka jingduai bangin nang la ban ai jingshakri ba bhatam namta ka jilla bat namta kari prokowe Dr. Wadamika Lingdo ibelong I assistant food analyst jongka sorkar jela ka jungi ba yadon lang bat ngi hakani ka janmiet ya ka ba phila ajing shai jingi lang baro hakabi dei bakani ka benta kubli shibon I ba sanad basoyman bala pentip nadu ka bastang jongkani ka jingya nanti ban penmi ya kani ka short documentary film hakabi dei bakani ka jingya nanti jong iba he haga jing shakri kumunong sumar adawai kynbat Khasi hangne po ri jungi te ngasuya ha bhai kanika
subject ye kani ka mat ka bangi kren benta kaski namangi ro ngidon po district council ka bay de ye kini hiki benta ni juya kren na kapor haba niyan shrum shaneng hayo hahat hadukan halanti hasingken haki tliuyeng haki yeng ke per hakabai de ba jing rospa ka jai penriu khasi ke jungi ka jing rospa hakariti ka dostur ka jing rospa haka jing dan ka jing em jong ka me mariam ka jing rospa haki culture ki ba per but baro ikani ka jing rospa ka bangi dan hangni po ri khasi ngi kwa ban pensyai EP ban pentim ba keladan ka constitutional protection ye kita baro habala frame ye ka constitution of India ban lala ban pentrekam na rusnam khakndai spa sanpo sanpuwe ter nilayo ya ka way na ka provision ka article arspa sopusa ka bangidon ye ka 6th schedule but house nam khakndai spa sanpu a lami lanila penkhai ki district council haki katu katni teli ki jela hapo ni ka thain lami ngi ka jungi ka ba menta ngi don kumba shipho teli ki district council hapo north east ngi don hapo Meghalaya ngi don hapo Tripura ngi don hapo Assam but hapo Mizoram te akaliang jungi la yo ben visit paro ikini but ni shamba kidan ala ki jongki jingruspa te kawai ka jingruspa ka binge kren ka de ya kani ka rukom ai dawai kynbat Khasi ka ba paro kini district council ki jaban rio ki badan hakini ki state ki practice ya kani ka jing ai sa ka jing ai bor jong play nombo nok thau habangi kren shapang Kariti dostur kesensyar khadatan rai ka bingidan kesensyar siem kesensyar hima kesensyar lingdo kiwad hadar kesensyar Shillong kesensyar rai baro kini ki practice ki jongi ki ba long shwa menshwa la hikai ngi ki spas na menshwa but kumno ki jalong bangin ngin itho eki hadu kat kini ki sngi protection na ka constitution haka article arspas opusa Niyo eka United Khasi Gender Hills Appointment of Chief and Headman Act 1954. Kani ka kelum ka keduplut ya baro eka ni ka ritis insya khadar ke jongi. Ritis insya khadar tenrai ka bengi dot. Tengah bengi phai ka longkur long jat ke jongi ke jing ai jat jongi kumajat nreu khasi je kemi. Kaniru de ka district council lingba kani ka article aspa so sa ko ba kedup ingi ka bengi don ya ka act ka ba ngiyong ka Khasi Custom Lineage Act 2005 kabangi la yo ikini ka ain da ka asen jong governor how to snap te habangi kren shapang ka jinglong kerpang haga riti kedustur kadekani ka we ka ba play u ai sap kerpang iki priyo ki jongi bakin la ban sumar iki para priyo ki badan haga jingpang jingstom da kini ki jingdan jing em haka mariam so tenat jingkren na baro ki rirangba ifada belapen kenmau ingi bawat ka bible ru ka tho ba labu ye ki kynbat hangni po pathai bat kita ki kynbat dan ki jingthung ki balong dawai lada ngingi tip lada ngingi nang ban penan kam ye kita te hakabide ba kanika benta ngaso ban ong le si hoi ba he ilong iwei ba kerpang bangingin yo ban penmi ikanika short documentary film shpang jong i henry ngaso ba lingba kini kilat pathai kuboru ki badan lambat ngi kan ai men siam kan penslur gitu ki nong ai dawai kynbat Khasi ki nong suma Khasi ki bam shim tip le si ki an ki kemdon namar ki shu ai dawai da ka jing tiang ki shu ai dawai da ka jing le ran namar ba kim tip hangno ki yang ka nong rim ka jong ki henry ngaso ban pen pau ne ka bor ba ladan ka constitutional protection yaki khamtam hadin ba ka Khasi Hills Autonomous District Council ka lapas ko ka bill but la yo eka asen jong governor house nam arja khatwe
kabangi ong ka Khasi Hills Autonomous District Protection and Promotion of Khasi Traditional Medicine Act 2011. Nang suman ong bahe ya chakmat daga jingshulur omdei ban tieng ban ri ikin ka sab ka bau blei la ai happy bapin yo ban syakri ban ajing yarap ikiwe pat kibaran kam jing yarap na phi hakani ka benta dengi kentui ikiwe lu lingban nikilat pathai kubor kinwan chakmat ka sultanat ka long ba hapo jong kani ka ai ngidon ye ka commission bat kani ka commission ngin lom ye ki kerteng jong kinong ai dawai kynbat hakini ki southly ki district ki balong ki jurisdiction ke HDC ka Riboy district ka East Khasi Hills ka Southwest ka West Khasi Hills bangin lom ye ka jingtip jong kini ki nong sumar dawai Khasi dawai kynbat bangin ai ka jing itu ka bakerpang kat kum kani ka ai da ki certificate bar ki registration number yeki kenang ba haba ki bu yeki klinik ki jong ki leni ki jaka ajing sumal haki yo haki shnong haki hat kinla pan bu yeka signboard ke jong ki te nganga su ban ong ka qualification hi ke jong ki ngine me pe ke jing pulia kot ke jong ki habe dim kani ka lain enre ka qualification ke jong ki ka de ba kinong pang haba ki le cheki ki kot daga jingsumar jong ki kata hi de qualification jong ki ni kinong ai dawai kynbat Khasi te ngi kren chapang ga jing ruspa jong ka mai mariang hangni po jela jungi ka long ka jing shisha hapo lum so pet penengi don kumbalai spa eka ka bangi hap su burom ki long shwa ki balai i jinga ye ka ni ban bu e ki chaka ka bangi yo lingba ka ni ka jing pentre kam ye ka ni ka United Khasi Gent Hills Forest Control and Management Act 1960 kaba ngila ben kala lau adong lau kentang yekinu kenu kirira niki shnong niki ki klau ki ba idon kam ben penek pensa te kaniru apo lau ate po lum so pet peneng kaba nakal yang jungi ngila persyang kat bala bangila don ni ka ai ba Shillong khot ka khndo hang tu ngila penlut kumba ship ho kror hakini ki ars nam tam mata nadu pawan kani ki isi ke bathmai kani ka tam jungi ke ba arja khakhandai hadu arja apsa ngipu kathong ba kani ru dikawe ka priority subject ke jungi bangin ha ben beli jimut ben urlong bat menta ka khubor ba bha ke bangi kwa ban yathu kalong ba hangni po kani ka project ke jungi la dem pante ka main hospital ka ba ni ong ka Khasi Traditional Medicine Hospital jong ke HDC hamte por lum so pet benek but ka basa ka destang ka water connection ka electricity ka badang sa ban pentrekam no ye kani te nakaliang jungi ni ang nod ru ba kini ki jaka jo ki district council ki bada ki 1000 hectare ki bangi don khamtam po lailat khamtam sha arodonga West Khasi Hills Riboy Khasi Hills but kumjo nakaliang jongiru apo constituency maur keneng ngidon ye kawe ka medicinal kanika conservation area kabade jong Dr. John Khardut ibala khlat no idon ka he bahade ki eka ka jaka ka ba kita wai kynbat kidon lut hangta yala diru ngadon ibik jaka ibaret ka basan eka apo constituency ka pindawan ki bhot ba ki dawai kynbat hangta ki ba mi lade teng ki dawai kynbat menta pin shtom haban yo mdei ka ba pihak banthum ndei pihak ban yo ki ba shumi na kamariang te ya bakum kita ngidon kam ban pentrei kam ye ka Forest Control Management Act ka ba ngin na ka district council ngin identify ki jaka ya ka ba lesingin la ban preserve ne ban khang ye ki nongshur ki jongi ka ban aiding le ne ban penme ding ha ki klau ban myap ki ni ki dawai kynbat te ka kham batla pelat paidbah ru ya kani ka film dau kongsan haringkat ke jingis ran lang joi father pas kaling do bat kibe te umde shu u batmai na du man shu abang asa mai ram la itu ithau ndai Banabas te ndai haring tapan hatu por impat le ke kam dawai ram bakla i la le pat sa sha se boy le yo na ki blei boy ye kani ka sap ban ai dawai ya ka ba iwan ban report
siya nga hapor bangalong Paris Bridge po marbisu po bangap kabah isya wan yatu enga wan kerku padari nga jaga kebangan aidawai te ngaklem la ban mundur sisya ba kan haka jing sedang jui la sedang ko barit ba tentai lok specialize ka gastrik mat dawai gastrik te jus nu bok bang klem don kata ka gastrik ngaklem la bani kendui te bodon gastrik komi ba mon te khadwai te ki kendui te abah bagi kendui lebab ki long liberated kitu ki badon ke jingei kam tam i sanga so thu i ba dei ta ke jing start ke chung i ba da ka jing siam phang ju in rei ke de bor ba selende kata ke jing so thu changa ya ke ba ma i siam hi kata ba ke de ke jing pha chung blei ke jing je chung blei ban siam ke ka kam te na ke dau ngim dei ban kren ben mo ya ki nong ai dawai kan bat teng ten ngi kren to met ki ngi ong ki doktor copyright ni ong nom tip shu ngam tip mu ku ngam tip ayu copyright bahasa patai lem sibet den rei ki dei ki doktor in their own way in their own qualifications te hoi to ban ai kerdan doktor pati lesi stang kitu ki bor ki balaban ai na doni mama jonga i ba apo mo perwan